Shisien pyrkhat lada ngi pyrkhat, u Soitan te u long uba sniew briew bad uba sniew dur. Hynrei sngap kumno ka Baibl ka ïathuh ba u Soitan te u long uba bha dur, bad ka kyrteng jong u Soitan ka long u Lucifer. Ym tang ba u long uba bha briew, bha dur, hynrei u long ruh uba stad. Ka Baibl ka ong kumne, me la pyndait bha ïa la ka jingma ba dap da ka jingstad bad ba janai ha ka jingitynnad. The model of perfection, full of wisdoms, perfect in beauty. Ki jaiñkup jaiñphong jong u Soitan, Lucifer, ki long kiba rem dor, kiba la pyndait da ki maw kordor suda. Kum ki maw sardios, ki maw diamond, maw jasper, u sapphire, u beryl, u emerald, bad ka ksiar. Me la long janai ha la ka lynti naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa me, tad haduh ba la shem ïa ki jingbymhok ha me. Ka jingbhabriew, ka jingitynnad, ka jingstad bad ki jaiñkup ba rem dor ka la pynlong ïa ka dohnud u Lucifer lane u Soitan ban sarong. Ka dohnud jong me ka la nang neng namar ka jingitynnad jong me. Me la pynsniew ïa la ka jingstad na ka daw ka jingphyrnai jong me. Nga la bret ha ka khyndew, nga la buh ïa me ha khmat ki syiem ba kin shu khmih ïa me. La u Soitan u long uba bhabriew bad don jingstad, hynrei la beh noh ïa u na bneng, na khet U Blei, namar ka jingmeng ka jingsarong jong u. U Blei u la beh ïa u Soitan Lucifer sha kaba ar hapoh khrum jong U Blei, ka second heaven, bad ym tang ha khrum jong u, hynrei yn pynhiar syndon ïa u sha khyndew. Kumno me la hap na bneng, ko Lurshai, u khun ka step? Kumno la ot noh ïa me sha khyndew? U Soitan Lucifer, ha la ka jingstad bad ka jingsngewbha briew ïalade, u ong, nga long U Blei, nga shong ha ka jaka shong U Blei hapdeng ki duriaw. Haba me hi u briew, ym U Blei, me la buh ha la ka dohnud kum ka dohnud U Blei. Dei ka jingkwah long Blei jong u Soitan Lucifer ba U Blei u la beh noh ïa u na bneng, namar u mut ban knieh da ka bor ïa ka khet U Blei. Kumta u ong, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng, ki khlur jong U Blei. Ngan long kumba hajrong tam eh. Pynban yn pynhiar ïa me sha dujok, shaduh trai ka liewlong. Mynba u Soitan u dang long u Lucifer, angel ha bneng, u la long keiñ uba phyrnai, uba stad, uba bhabriew. Hynrei ynda la beh noh ïa u na bneng da U Blei, um long shuh u angel jong U Blei, te u la kylla long noh u ksuid bad u Soitan u nongleh pyrshah ïa U Blei. Lehnohei ka jingbhabriew bad ka jingstad ba U Blei u la ai ha u Lucifer namar u la leh pop. Mynba um long shuh u Lucifer, hynrei u Soitan u nongïaleh pyrshah bad u nongshun ba khraw tam jong u briew bad U Blei. Mynba U Blei u la beh ïa u Lucifer na bneng, ki angel ka bneng ruh ki ïa bud ïa u da ki million ngut, kaba mut kaba lai bynta na ki angel ka bneng ki ïa bud ïa u Lucifer. Haba U Blei u la beh ïa u, u Lucifer u la kylla Soitan. Bad une u Soitan u la sat sia ïa U Blei bad ïa ki briew. U Soitan ruh um don ka met kum ki briew, u long u kynja mynsiem, spirit being. Kumta u lah ban pynkylla dur ïa lade ha kano kano ka dur ba u kwah. Bad haba u kwah ban pynshoi ïa ki briew, kin ym tieng ïa u, u leh ïa lade kum u angel jingshai. U leh ruh ïa lade kum U Blei. Kat haduh ba u rung ruh ha kata ka ri ba don burom, ka ri Israel, ka ri Israel bad bun ki ri ki kyllam. Un leh ïa lade kum u bahok, kum u angel jingshai keiñ. Kata ka dei ka buit jong u Soitan. Ka kam jong u Soitan ka long ban shang sharum shaneng, u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno u briew ban ïoh nguid tylli. Haba u shong kumne, u phong bun jait ki dur kumba u leit ha ka kper Eden, ha ka dur jong u bseiñ. Teng teng kum u angel jingshai, teng teng ha ka dur ba i kynsha, ba i shyrkhei. Une keiñ u dei u ïajakor, uba long u ksuid bad u Soitan. Ka Baibl ka khot kyrteng ïa u bseiñ basien, u bseiñ tymmen, u angel jingshai, u sing ba kyrhuh, u ïajakor bakhraw bad kiwei kiwei kyrteng. Ka hima u Soitan ka long kum ka bneng lane ka pyrthei. Hynrei ha ki kynja bneng, heavenly realm, ka dei ka kynja suiñ bad ki angel nongbud jong u ki hiar sha pyrthei ban pynsniew kylleng ka pyrthei. Ki long ki mynsiem bymman keiñ. U Soitan u ïaleh ban rung ha ki niam ki rukom ban pynkulmar bad pynbakla ki jinghikai bakla khnang ba kan hap noh hapoh ka hima ka jingsynshar jong u Soitan. Mynta ruh u Soitan u phah da ki shakri shakor jong u ban leit sha ka pyrthei ban pynshitom kordit ïa ki briew met mynsiem bad ban shukor ïa ki briew. Na kata ka daw ka Baibl ka ong, ko hep ba ïeit, wat ngeit ïa ki mynsiem baroh, hynrei to tynjuh ïit ïa ki mynsiem la ki long ne em na U Blei. Kumta long lehnohei ka jingbhabriew bad jingstad u Lucifer, Soitan. Namar ka jingkut jong u ka long ha ka pung ka ding ka dujok. Ïa ki briew kiba ym shem la shem ha ka kitab jong ka jingim ruh yn bret sha kata ka pung ka ding kaba long ka jingïap kaba ar. Ba kwah ban pule ïa ki dkhot Baibl, peit hapoh description khnang ba phin shai shuh shuh. Khublei shibun.